guys, welcome back to my mom YouTube channel, Niwanka Hadia. Today my mom will make for us a lava cake. Let's see how it's done. Ngan ai xóa đồng này ố, ở được mà, được sụp tụ. Thế là mar bang dan grinder em, ngan hạt pendung pendem mah. One ố baking soda mah one ngan ai tang kat tu he. Kedut mah kat kam ga jing don kam. Ngan pun ai buat dah kau umpan yang hang ni mah, ngan lek kum ni. Ngan thap nak hagi ni bol mah. Kalau komplit ban ayu teh, kan ni ke coklat mau kan ni, ngan thap kum ni. Ngan ais kendek mau, kan kum tu, ayu. Ngan shet nok mah, ngan bu swada o, ni mah. Ngan sa ai kan ni ka wei ka. Ayu mah. Nang ban sup ban pensyong teh. Te tang kom tu hi mah kar kom shet yo ni ulawa cake. Te ngan ai jing tap no ban tap hang to nang tapat sak ap kom ba ar pheu le ni lai pheu minit pen I ka la biang mo ka ding te de ban ai kham lo mo dei ba high flame de ban ai low flame mo sia ap ban I no pe no mo long kom no ula biang hi pi I no ubah he de udang empat ikra kini barit te kila biang ngan sim swai kini ki barit mah ngan pelip swai ka ngan sim swai kini barit ndala dep pen I sotu u bakam he baik une ula wa king ula em ula longkom ne namar bang abu kini ka that bak khluit te na ka ta daw ngala kerke mo ban pen I phi na ka ta daw ngan sai no mah. Finished to cook for us this lava cake, so we will eat now. Please don't forget to like, share, comment and subscribe. Kamu bami, and you upload gini video. God bless you. Thank you very much. Bye. See you on next video. Bye.